Kumsi benta ban rakhe ka sngi persha uranium ne ka anti uranium de ha ka lengku sngiap basau jong imei spility lengdo langrin ke dekhot jong ka KSU Southwest Kasil Sisrek hane ka sngi ka arpu pratrik banai bishpo arjar arpsau kelami banwa ye ki posta bekebana hayo mograt kumsi benta ban yau buram ya ka jingele baklem pendam hadu ka sngi jo ka jingyap jong imei spility lengdo langrin kumban chupan kan mau imei spility lengdo langrin iladei inong lam kmat banengkong ha gajinga kon ban persya ya uranium nadu kisnam khat khandai spa prapo khat khandai spa khandai po ar hajar nyau batter hadu kasngi jong kajing khlat jong I ha kapor ba ka yusel ka wan terwa da ki folklore ban aiwai ya ka khandau kala krenshai da ka baong kapisa kamla ban thet ya kajing laj lu jonga kumjuru ha kasnam khat khandai po ba ka sarkar kala penmi ya ka pre military order ban chimdu ya ka khandau kala tho dak sithi shau prime minister ke India bat kala ongru ba kan khambha ban sha khrai khli ban ya ka badu CNC ka khandau hagni ka sngi ka ke siu kala libu sentiu haulum jingtap jongka hasnong domya siat kumsi benta ban yau buram ya kani ka sngi kraw jong ka jaj ban riu si benta ban yau buram ya kani ka riu kraw jong ka jaj ban riu Andrena sakti jirkret dungo. Ruya, ciro hurnan ne.